Lengo Menteri Rang Ba, haba pentip ke FKJGP. Long sengan ke ba pendon kam ki saup sau teli ki snong hanong ba shlong. Ki khubor na ki thup jing tip, ha ka lai tarik risau ki lai thu. Ka bam di ka bala pendon kam da ki saup sau teli ki snong, jong kanong ba shlong. Kalong ba sengan setia, mat ka babu jing ma, si ka dei ya ka koit ka khia jong ki pai ba. Ya ka ni ka jing bom sengan, jong ka bam di, bala pendon kam da ki saup sau teli ki snong, kanong ba shlong, lalap da ka Food Safety and Standard Authority of India, FSSAI. Hadian ba ki Lakshmi bania, bat tokit ya ka nong muna, water sample, bala lum da ka seng, Federation of Khasi Jantia and Garu People, FKJGP, na ki saupun riu teli, ki snong, kanong ba shlong ha ka arp artarik, unai lar mentau snam. Ban sukdaw hang ne, ka FKJGP kalalej ban lum, nong muna ya ki halor ki jing ut jing nam, jong ki nong song snong, ba ki yo ya ka bam di, ka ba jabo, bat ka bom sengan. Hadian baladep ban sim nong muna, jong ka ka FKJGP kalalej ban phale tes, bat kumta, ka kaipot bala penmi da ka FSSAI, kalalap banap deng ki saupen riu teli, hadu saup sau teli ki snong, kiyo ya ka bam di, ka bom long sengan. Bat day tang ka snong dem tring, bat ka maublay, ki bayo ya ka bam di ka bakhuj, bat ka balong sengan. Ka kaipot ka pen bakat ki tes, ki ki lalum, nong muna na ki saup sau teli ki snong. Ki day ki badon, kuliform, bat coli, baduna ka pH value, bat babun iron palan, ya upun. Ka pen syairu ba kini ki kimlong setia ki basengan, mandi kat ka FSSAI standard. Ka FKJGP ka lapan pau ba ka jing syam ya ki jing duna ka pH value. Ha kini ki ba lalum nong muna. Ka pentip ba kini ki kidai ki bajur ka asid. Bat kat ka FSSAI standard. Ka bam di. Kadai bandon ya ka pH value hapdang nriu ponsan hadu pra ponsan. Bat kabahapo jong ka nriu ponsan, kadai ka balong asin. Nalor ka ni, laong, bawat la ka jingdon ka iron, kalong ka bakongsan ya ka koit ka khia, henry ka jingdon palat put, kala ban lam sya ka jingma. Kata kala ban penyo ya ka jingpang sini, hemochromatosis, pangkpo, pendap ler ka kpo, bat ka jingpang sni do, ka balam sya ka jingring sti kloy. Laong ru ban nalor ka ni, la ban pen sniu ya udonut. Pan kris bat klong snam nelor kiwei. Ka jingdon jong ka fecal coliform bat ka coli. Ha ka kala ban lam sya ka jingpang diarrhea hemorrhagic colitis, hemolytics, uremic syndromes, respiratory illness, pneumonia, bat kiwei ki jingpang ka meningitis, septicemia, urinary tracts, kabala ban sim ya ke jing jong ki knarit, bat ki temen. Ha kabai dai bat kani ke jing bom long sengan ke bam di, ke FKJGP ha ka sengi baar. Kalalej ban pentip bat ujor sya Menteri Rang Ba, ka jela ukon rat kongkal sangma. Ban bu ke jing kerpan, ba sim khia halor kani ke benta, ka bakta ya ka koit ke khia jong ki nong song snong. Menteri Rang Ba ula ayak jing yero, ya kalenti ke bangi la sim. Kata kandai, kasin ke banengkong, ban pates ya ka ka balasim nong muna, na keleng kisnong kanong ba shlong. Laong presiden ke FKJGP, uba don di si khongsit, ha bakren sya kilat pathai kubor. Une unong ilam ke FKJGP ulaong, bana kaliang jong Menteri Rang Ba ru, ulapen pau ya ka jing sngeu lengo, ban yo jing tim, ba ka bam di kamlong ka basengan, ban bam bandi. Ngiladep ban le ya ki benta, ban lum ya ki bam, ban pates, ha ka Food Safety Laboratory, ka balalap ya ka ni baro, bat ngidawa, bangidai ban yo, ya ka bam di, ka bakhuj, namar, ba ki paj ba ki yo ya ka na PHE, ki dasiu da ka pisa, ba ki syu yo laong uba dondi. Ula pentibru ba ka ni, ka jing ya kendu na kaliang Menteri Rang Ba, ula kular ban sim khia ya ka ni ka jinglam, jong ka seng halor ka jing bom sengan, jong ka bam di, ka ba ki paj ba ki yo.
Keblaish bon, ngin say sempat ha kiwai ki kubor.